Ïaroh ïa U Trai. Sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu. Te nga wanrah ïa ka request ka jong phi kaba phi la kylli ba long ne em lada taïew nangne na poh Shillong. Te kiba bun bha kiba ju pyntaïew ïa ki khyllung na poh Shillong. Te ngan ïathuh ïa phi kam long ba ngin taïew nato na poh Shillong namar kaei ka jingthmu jong ki briew ban taïew na poh Shillong. Namar ka jingthmu jong ki ka long ba ki khun jong ki kin lait na kata ka jingshah sabuit. Te hynrei ka jingmut jong kato kaba taïew ka dei kaba kine kiwei pat ki jaitbynriew ki ju tah bad ki Khasi jong ngi ruh ki shu ïa pynbud lang ïa kaba ki tah tang ba kim tip pat ïa ka jingmut jong kato kaba ki tah ka mut kumno. Kato kaba taïew nangne na poh Shillong phin da peit u don uwei u blei jong kine ki Hindu uba kyrteng u Shiv lane u Shiva lane u Shiv Shankar. Te u don lai tylli ki khmat. Bad la ong ba lada ki khmat ki jong u kine baroh ar tylli kine u ïoh thiah tang ba kato ka khmat kaba don hangne te ka mut u ïohi beit. Lada ki khaprip ma kane kine ki khmat baroh ar tylli kitu, kato ka khmat kaba don hapoh Shillong u ïohi beit. Bad namar ba u ïa lade u don lok saw ngut u don ka lok jong u te hynrei u don pat ka jingtharai sniew ïa ka lok ka jong u ka Kali Mai. Te namar kata u buh ïa kato ka khmat ban leh kumno ban ïohi ba ka leit shaei ka wan shaei kata ka jingmut jong ki bad haba ki pyntah ïa kato ka khmat ïong ïa kato uto u tika lane uei uto ki ong nangne na poh Shillong ki ïa tah ïong kaba mut ba ha ka jingmut jong ki ka mut ka dei ba ki buh ïa ka khmat jong uto u Shiv Shankar ha ka Shillong ka jong ki ba kan don ka jingïada ba ki briew sniew kin ym lah ban sabuit ïa ki. Namar kata ka pynbitar ïa U Blei jong ngi ba ngin tah ïa kito lane ba ngin buh da ki dieng jingpruid ruh hangne hapoh khlieh nga sa ïohi ki don kiba leh kumta lane don ki buh da u pin ruh hangne hapoh khlieh. Te kaba mut kam ju long ïa ngi namar ba ngi la long Khristan te ngi dei ban shaniah beit tang ha U Blei haba ngi ngeit skhem ha U Blei kaba mut ym don kaei kaei ruh kaba lah ban sabuit ïa ngi lane kaba lah ban leh sniew ïa ngi lane kaba lah ban ai ksuid ruh ïa ngi ym don kaei kaei ruh. Namar kata kam dei ïa ngi ba ngin ïa tah ïong nangne na khmat namar ka pyni ba phi kwah ban buh ïa ka khmat jong uto u Shiv hapoh ka Shillong ka jong ki khun ki kti ki jong phi ban long ka jingïada ïa ki. Te hynrei ka jingïada ïa ngi ka long beit tang U Blei jong ngi, U Blei ba im bad U Blei ba shisha. Te kata kan ka dei ka jingshisha hynrei kito baroh la shisha lehse ïoh don kita ki blei ruh ha kane ka pyrthei namar ka Baibl ka ong U Blei jong ngi u long U Blei jong ki blei. Te hynrei ym shym la mihpat uwei na kita ki blei hynrei dei tang U Blei jong ngi uba long U Jisu jong ngi uba la mihpat. Namar kata balei ngin ïa leit shaniah ïa kita ki blei thala hynrei ngin shaniah tang ïa U Blei jong ngi. Bad da kaba phi tah ïong nato na khmat nato na poh Shillong kaba mut ba phi shaniah ïa uto U Blei Shiv ba un ïada ïa ki khun ki jong phi ba phin lait na kaba sabuit. Te ka dei kata ka jingmut jong kato ka jingtah ïong na poh Shillong te nga shu wanrah tang ïa ka request ka jong phi kaba phi la request te to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh. Ïaroh ïa U Trai.